Tymmen ïa di kham jai jai mong. Tymmen ko pa mem eh. Ïa ong hana hap mudui ha u MLA jong ngi. Mano mudui MLA jong ngi? Ntip shano mem nga. Haba nga leh mynta la 10 sniang ham leh thep vote shuh. Ki khubor ka Batesi TV. Ki nongkitkam jong ka Dorbar Shnong Pynthorumkhrah Golf Link Shillong ha ka 2 tarik u Rymphang 2026 ki la leit ban pynsngew ha u Myntri ka Transport and Youth Affairs u Bah Wailadmiki Shylla ha kaba ïadei bad ka jingshlei um ha ka por lyiur ha ki bynta jong ka surok VIP kaba ktah bha ïa ki longïing longsem kiba sah harud surok namar ba ka um ka rung shaduh ki thliew ïing jong ki briew tang na ka daw ka jingsahkut jaboh ki nala. Bah Michael Hek, u bdiu rangbah shnong jong ka shnong Pynthorumkhrah Golf Link, u la ïathuh ba na ka liang jong u Myntri u la shim khia ïa kane ka kam da kaba bthah ïa ki ophisar jong ka Transport ban pynlong ïa ka jingjurip ha ka 3 tarik u Rymphang 2026 khnang ban weng ïa kane ka jingeh kaba ki paidbah ki ju ïakynduh na ka por sha ka por tang shu poi ka aïom lyiur. Mynta kane la shisnem tam ne te ngi la dep ai jingthoh shapoh ka sports department ba ki don kine ki outlet jong ngi saw tylli ba pyrshah bad kane ka GN complex. Te kine ki outlet jong ngi mynta em kiba don saw tylli kim ïaid shuh. Te ka don sa ka culvert ne, ka culvert ruh kam ïaid shuh kane ka um jong ngi. Te mynta kane la dep ngi la bam flood biang ïa ka shnong Golf Link te ngi la bam flood. Te lyngba kata ngi la shisnem tam mynta ngi la ïakynduh sha kynduh em te kim kit khia. Te dei tang ka daw na ka liang ka shnong, na ka liang ka dorbar shnong Golf Link te ngi wan ïakynduh beit directly ïa i minister. Te ngi sngewnguh ïa i minister jong ka sport i la kit khia, i la phone ïa i chief engineer mynta ïa kyrkieh dei ban leit lashai ban inspection ïa itu ka jaka. So ka la jan na tat kane ka national game mynta ka dei ka burom, so katu ka road ruh ka dei ka VIP road phi. Kam dei ki VIP ki ïaid na tu baroh. Te lashai la ka ki VIP kin ïaid na tu kan don sa ka flood na tu te ka jinglehraiñ ïa ka department, ym dei sa ka department ruh ïa ka shnong ka thaw. Mynshwa u snem ngi la wan kynduh, ngi la ïakynduh ïa i chief engineer jong ka ïa la shisnem tam. Te ma long kim tip kim kit khia ne kumno. Te dei ta ka daw na ka liang ka shnong te ki nongshong shnong ngi la kren shai beit ïa lada kim leh ïa kane ka outlet kaba dei ban pyllait ïa ka um jong ngi shane. Te mut katu ka VIP road ki ong ba kin pynkhang noh. Mynshem snem ha. Ngi la ai ka petition shapoh Chief Minister. Ngi address ïa Chief Minister, te mynta ka sngi ngi ai biang ïa kane ka shithi ba ngi address beit direct to Sports Minister te. Namar kane ka long ka concern bad the Sports Department. Kata kane ka flood, kane ka jaka ka jong ngi shatai, ka mut ka GN complex ka flood. Te ta ka daw ba ka don kane ka National Games, te ngi shim ïa kane ka kabu ban pyni ïa ki, kin na kumno kumno ki lah ïa ka ban shna mynta ba kin pyllait ïa ka um ba kan flow shapoh wah kan. Ngi ruh kan lait na ka jingshlei jong ka um ïa ka shnong. Te ha kajuh ka por ka GN complex ruh kan lait na ka flood. Mynta la shi ar snem tam. Te ka problem ba ka dei por slap ïa ngi. Te mynta te kum ka jingtyrkhong kumne ka ïaid beit tang nalor kan. Te kane ka um ba napoh kam ïaid shuh. Te na ka liang jong ngi bad PWD la ïakynduh tu, na ka liang PWD ong ba kane kam dei shuh ka kamram jong ngi, kaei ba dei ban leh ka nala ngi la leh. Ka dei beit tang tu outlet kam ïaid ka um phi. Te mynta kane la dep ruh ïa ki angle baroh PWD la allow lut. Te la sdang ban pynkhuid te ma kam ïaid ka um. Ka problem ka dei hangta kan. Te dei kane, dei kata nga ong ïa phi ba ngi sngew ïur ba ka dei kata ka VIP road. Te bad kawei kata sngewsih ki briew kiba sah hangtu kan. Ka problem dei hangta kan, long at least long na ka liang ka sport department so. Mo, kane ka ngi sha Chief Minister ngi la dep thoh shithi kane ka ba ngi ïa sdang rangbah shnong ngi la dep thoh. Te na ka liang jong ngi la phah, te ma so kam poi shi te. Te dei mynta ngi sngewnguh ïa i minister jong ka sports, i la kit khia, i la phone ïa i CE direct ïa ba leit ban leh kyrkieh ba donkam kano kano mo, leh kyrkieh tang itai. Yes, inspection. Lashai in don lang chief engineer, kin don ki engineer ïa baroh, in don ryngkat lang bad ka shnong, ki seng samla ïa baroh kin don lang.